Longer jingsuk yafi ngine bentana ke ktien jong blei kita bergong Samuel nang baar puar kada khot ke benkong bagabar u David ti namar kata ula letno nangta bola phetno shakakrem adulam tihaba ki himmen ju bat baroh kayung paju kelayo sngaw ya kata kelali hiarno shatu shau bar wei baroh ubah ke jinjar wei baroh ubadap ram bar wei baroh ubah lakthang laga mynsiem kelailum lang shau tiuladon ulalong rangba halor jongki tigiladon hangta lembaru kumba sauspa kirangba yau David lapen sle asiem dau Samuel kajing persle umursimaku kalawan hauna do utakapor ulalong unang ruai belapen sle ulalong riu yele ula job yau Goliat ula palai im yaga judgment Israel kani kalawan ra ikajing bishni yaka nam baga buram ga David ula yo hakar Israel na usol so ula bet hongej mijung David u David haban pyniap nagawe ge jaga ju jaga ula pyniap shanob akita berkong samelo no barfuei baulai kendu abamelek lindo hangta sipo ula ri hangne hangdur kam singai nangta ula pet ula yang nangta ula le shau put jiki Palestia shau akish usim gad hangta hangne lele kadon kajing bam singai kajing bam tikana kajingem ula pet no nangta shakrem adulam ki bhayeng sem ki kurgi jai ki bala banayu shata ki lawan pet ri lang batu hangta ngimtip kumno ki im hangne na e ki yo bam yo di hangne but ki nong tho Bible ki buat benia kyong David lakumno palat lai banai hadu andriu banai ulap im ban shong ban ri hangne krem adulam ban light nege jingjynjar ban light nege jima kabalas yege jing bam shingan ke jimju hakadu ko por hynrei kabas ngobang ban perkhat lai teli sam bala ruai bala duai bala dau David ke sam bala busau sama san penyo sama spa sapuar kini ke jiruai ke jinduai ke bami nakani ke krem adulam chuka jing tinju ke jing prangi ke jimju ringkat ini ke saus patam ki baron ringkat batu ni ke ben kong hani ke don ke jinduai ke sais pa saur ke kong kumni ngala ka ang dalaga ktien U Trai dalaga ktien U Trai ngala kerpat sapulihi daladi shishu ke jinduai hangne sam ke basan pinyo kong ke khaben kong baar tu isin eyanga U Blei isin eyanga namar ka mynsiem jong akari ame shishaken haka jingka ke tapnyang jomingan ri tat onda kilayai jano kini ke jingjynjar ngan ka ang U Blei bakhri tame U Blei uba pendep ya baroh nakabanta jong ademi beban pendep ko try demi ban pyllait ne ka jingjau ang uyam U Blei kani ke por ban penjur ke jingdwai ke jingkang ke jiam ke jotra shimet hali ngalar pe ke jaga dwai ang yam dwai the ya ga dono khmat U Trai apri ke jingjynjar ke jing e kaba ngia kendo lang hakani ke ri ke jingi bat keleng dari India ke persehi kabaar nangning i ke jinget kadon ke jinget ke bami ane la prangi ke jinget jung David bagi beron kat bu David ke sam ke balai busau ke khot ke khat khandai hadu arfuar ke jing ki jinjar jung bahok kilong shibun hynrei Trai upylait ia unaki baroh sumar ki shyieng ju baroh kawei naki amshimla pynkhein ka jingsniew kan pyniap ki bymmang bari kita ke shun ki bahok on pynrem U Trai un pynim ye ke mynsiem jo ki shakri ju udwai nam kita baron lang baru pala saus patam U Trai pynim ki shakri ke ju baroh ang ne krem bari uwei baroh ba shaniah on pynrem kadan ke jingai U Blei ke jingai kadi ke jing IT lot U Blei ke jingai kadi ke jing shaniah U Blei ke jingai kadi ke jing skos kem skoti kana U Blei tungen nget U Trai de ga dano de ke mynsiem baroh nakadi ke krem kami sewe ke jing yaro bar ke jimani U Trai sam balai busar ko peningkong baar ngan ker khu U Trai halagasni managasi tu ini ker khu U Trai kajero ju kan long ka shintur jonga barabor mynsiem jong akan le risa U Trai ki balui ki badal mga ken yo sngaw ye kata ken ye kemen ato pen kraw U Trai lambat nga khot kita ke saus patam ali ye pen kraw U Trai lambat nga batu gine ken tiu lang ye ke kerteng ke ju
tu ini ruai lang si U Trai ini ro lang U Trai daga dono daga mynsiem baroh khot u debit ini kibadan hakrem adulam kasam gabasan pnyo wong haga khot kabahnya prata ter ga dono junga gaskem abalai ga dono juga scam ngan ruai pet ku kaburam junga pet kanabel duitara ngaro kan pet dang step ngan aingu ya me atrai dang step ngan ki regat bakanabel ga duitara ngin ruai ngin ro U Trai pidan ki airport tatem jit ban ruai ban ya ro U Trai ka jirwai ro kami naga dono jiki beri banget ki shaniah U Trai nanta hani krem adulam gadon seka jihikai ka baman negasi udebet waji kai yegini ki brio ki brana krem adulam ka sam ga lusa u khot kawei ong kumno ali phiki kun snap yanga ngan hikai phi ka jingshapti U Trai we tu brio bakwa ai ka jingem we bakwa ban yo bun imbun si bakwa ban ik baba ningkong sumar lo thli ne ka basniu Ikaribang Saiñdur na kabakaran syukur Kemriak na kabasniw Lek kababha Wad ika jing sok Buat ya ka Pikaban ika si babha Pikaban ika jing pyndap U Blei kapalan jing semua Shepti U Trai sumar Pasal iya na ka pop Iya na ka kia Iya na ka drugs Iya na ka kabasniw Iya na ka keren syukur Ka thok ka thak Ka jing keren ben keren kho Ya sok na bagi beriyo baroh Ka diri jing khot Jong David Hangli krem adar muhikai Yeki kanika krem ardulam kadi penman kaslam aji kai kaslam pen kreat pen tebet ni kawei ke bangsawan jong ini ki saus patam ki berang debet bakaba khadu angni krem kadan ka jing pendap penbiang ka U Trai kadan ka jing pendap ke jing dan kam baroh sam balai busau khot ka bapra atumat tu khmi U Trai long baba mat U Trai du baba ngangala mat ong besuk ke beru shaniah shepting U Trai pikir khot ju baroh dan jikir du ke shepting ki sing samla kin keru shatkan hani ki bawa U Trai kinem kerdu ya ke baba angel U Trai ru ke sodom ya ke shepting U Trai sumar ke pernah pendiang ya ke jenukam si baroh Ngimti menurukam la pendap penbiang tamahapo jeng dikir ru banai ke bejala pendap penbiang ke jenukam si baroh ko aban penkut hangne ka jingmi nagari ke krem adulam pitip ondelo long si mudabet ke bejaki riwale jong debet ki sipai jong debet ki minister jong debet aga sarkar jong debet ki nangera pasna bajan jong debet ki dekini ki bala boot U debet hakrem adulam kibla sa budi bekrem adulam la ship la Saiñdur ya ga jimji hakrem adulam ha lockdown hakrem adulam la Saiñdur ki bekimi kiriwale kimi kino yalam kimi gisipai kimi kino ya trailang wudi banora ga jingsniew ka bakhud ka se ka bahok ka jingsniew ka banora ka buram ga U Blei ha ka jait ben riu Israel halali U Blei unkir khu ye phi baroh kani ka jikai na ka ktien U Trai ngakir khu ya baroh ki brio ke jome ko tra preng joni ka lockdown ko mala lockdown yo debet akram adalam bagi saus patam dan beri jigi kidan shyieng ko try kidan ka shnong ka thau jigi ko try kidan ki kimi ki pa geru jigi khli ek ka sem ko try kidan nong sar shnong ba adong ka jigi khli kidan ki MDC ki MLA kidan ki menteri sarkar kidan ki pastor kidan sharai kidan yalam hawi ki balang kersan ki temen basan ko try ki brio jame kidan tray kam jame ko try jigi khli ban sharai ban yalam ko try ablai junga ka jika bi ron ngin penjuri ka jindwai ngin shaniah ngin U Trai ngin penjuri ka jirwai yero ko try ngin aji kai kat kum ka ktien jme ki brio ko try ban ngin shaniah ame ka ji penwat penbiang ngin yarap uwei ka kya ka shun ko try haine ka por ko try sharare musime khod ko try leke ki batumai ki brio jme baroh akani ka ayom trikam ka batumai ka jo mynsiem khod ka kerkhui bi baroh ha karte hu Jesus Christ par tu try de kerkhui bi una sumar bi una ting Saiñdur ka khama lor bi una le snei bi una kentie ka khama alor chompi una aru ka jingsok bi amen shalom longa jingsok